Arish Shanghai Kat kum ki khubor na po Astana la ong bo Presiden jangka Russia Vladimir Putin hak si thoding ulama ham ya kan neto hakabala ong balada kisipai kan neto kinwan tuklare ki kam jangka Russia hakathma persya ya ka Ukraine kisipai jangka Russia kin sapen sitom ya ka perthai baro ka we patkan salong ru persya ya baro kiri jangka neto kat kum ke jingkran matkilat patai khubor la ong hakathany Astana jangka nongba Kazakhstan Putin ula ong ba kumno ri kumno kan don ka jinga kan at bat ka jinga khun persya hap deng kisipai kan neto bat kisipai jong ka Russia ka jingma ka bakraw kan long ya baro kiri jong kan neto bat ja ka perthai baro ka we bat kum ta da kan ni ka jingkran la ong ba kan neto ka sa thu ya ka ka banta ka ba dei ban le bat ban nombet ban le ki khubor ki la ong ba ha ki khndet por bala le Putin ula berngam ba un pendon kam da kitir thma nuklear na ka banta ban yada yu uput usam jong ka ri Russia kani ka long ba haden bo ula da ban pen bana bat kam trai south li ki banta jong ka Ukraine kibala yo kurop hapo ka kibala yo kurop bat hap hapo ka jing sinchar jong ka sipai ka Russia bat kumjuru lo ong ba ka sni ka ba ar jong ka tayo ka kanhun jong ka G7 group of 7 kalamaham ya ka Russia ba kanom bit ban penangkam tiar nuklear hap deng ka thma bat ka Ukraine bat ladakan lekum ta kan ngat hapo ki kendon bala bo bat kata ya baro shita hang ka tiga singi ya ka kanhun G7 Laya don bat kentup ikinong yalam jong ka UK, Germany, Italy, Canada, US, France bat Japan. Kita ikinong yalam kila maham ya ka Russia. Bahkan umbet pan penon kami kitir nuklear. Namar kalong ke jingta ka bajur ya ka Ukraine. Bat kumjuru ya kiri ba marjan jong ka. Kublai shibon.